Ka Hanyu Trip National Liberation Council HNLC ha ka khat sau tarik unailar kalapan pau halor ka jingkut jengmut bahkan pedeng ya ka jingyele anda ka baking atiar tat hadu ba ka sorkar kan pensngap ya ka jing'e jong ki jaj benriu Hanyu Trip ha ukurwo bala pelaj ha ka jing rekhe ya ka lengku snem ka ba lai pheuneu jong ka seng HNLC u General Secretary Kom Publicity Secretary kaseng uba san kupar nong trau ulong ha kalengku snem kaba lai pheuneu jongi nga pan pau ka jing snyu ya baro ki dekhot ka HNLC ya ki bahaying hasem jong baro ki dekhot jongi ki nong kershan ki seng traimon snyu pha ki lat pathai khubor bat ki paj ba nong shong snong ka jing len ladi ki dekhot jongi ha ka jing yele persha ya karukom senchar phareng kan omlong le no ai bat ngikut jengmut ban pedeng ya ka jingyele jongi da ka baking atiar hadu ba ka sorkar kan pensngap ya ki jing'e jongi ngenge ba ngilong ka jing kermen ka bak hadu na ka benta ki paj Hanyu Trip bat ba ka HNLC ka dei kalat ka bak hadu na ka benta ka sorkar India bakan shimkhia ya ki jing'e jongi ha kane kasngi nga shukwa ban panpau shapi ba une ubnai ulong ubakerpang uban penken mau ya ki jingjia ha ka history jong ka jaj benriu ka khat lai tarik unailar ka dei kasngi yap jong uba chi ka khat sau tarik kasngi balaseng nongrim ya ka HNLC bat ka khat san tarik kasngi kha jong uru kraw jongi usim Wycliffe ulong haba ajingmut ya ki hemmen ki para ka bri Hanyu Trip bat ki seng bhalang ban penbana ya une ubnai kum ka Hanyu Trip history mon lani Hanyu Trip History Week uba san kupar ulong ru langba kani kasinjam ka imlang salang ka jongi kala ban penkre bat pelong ya ki program baper kum ka jing pen i ya ka culture ya ka history bat ki jing ai jing hikai kini ki program kin thmu ban pen i bat burom ya ka jing no seniang bat ki jing len ladi jong ki riuslo bat ki nong yele lai lu jongi ha ka history jong ka jaj benriu lada ka jaj benriu kamdon ya ka history kata kamut ba kamdon ya ka record lada omdon ya ka record kata kamut ba kamdon ai kumbang itip ka benta ba kongsan jong uding kadai usumbai om utenrai ni kitnat jong u kum juru ka benta ka ba kongsan tam jong kano kari kadai ka history ula benram haba penkut ngakwa ban ong ba ka sorkar India kam shim lepenjot yengi bangi dai ki Hanyu Trip lani bangi dai ki Kristan lani niam tenrai henrei ngilesha penjot namar bangi duna ya ki jingtip yeladi ong shu utai unong yalam ka HNLC